Good morning, आपका स्वागत है। Kane nga ai khublei ïa phi ha kane ka step ba phrang. Nga kyrmen ba phi ïa ïohthiah bha, ba phi ïa sngewtynnat. Don ruh kiba phohsniew hala hala ki jong ki phohsniew. Te nga wan biang hangne sa shisien, wan peit biang ïa kane ka vlog ba thymmai mynta ka step. Ngan shu kwah ban ong ïa phi khyndiat ba phi don kiba la ïa phohsniew ruh ma ne don kiba pat khie thiah ruh mynta ka por. Te kumta hi ngan pynkut noh hi ïa kane ka vlog. Khublei shibun, like, share and subscribe, please. Share with your friends. Sngewbha seh. Namar nga dang long hi uwei u creator ba dang thymmai mo, kumba nga dang duna bha ki subscriber, phi lah ruh ban check ha ka YouTube channel jong nga, ka profile. Sngewbha click noh ïa uto u subscribe button right now.